Traiken ra long thao long bu ker khuya kini arngut ai kin sukin men adu ba ku ching im chong ki ai kin yami kin shakri yami don ringka rubat ki barabo Play ulong kaching in kawan now play they ching in play bathayami they ching in play bapen yangi trai ken ra nong thao nong bu mi la bu shong kha shong man ai ken trai ken ra ken yai nes kem ma du ching ya tu pen long ya ki ken ya I janai come and see by I neru to Play ulong kaching in kawan now play they ching in play bathayangi they ching in play bapen im yangi trai ken ra nong thao nong bu mi la bu long ying long sem ker khuya kini armut ai kin long priu man priu aris palidu la shi dong mi so ai kin ching tien ba ching so Play ulong kaching in kawan now play batayang play ching in play bapen im yangi ba mi la bu la sing kanong rim shong kha shong man ta trai ken ra turi suman mabiyaka pagkayingkan ba kasukan teli trai turan lembat ki parabo Play ulong kaching in kawan now play they ching in play bathayangi they ching in play bapen im yangi Subayeng
yaki data chingspo ablekerku ki kun jongmi ki bakar pare pat mani kini anut kutrai kiwan hak mat jongmi hak jaduan pan pan nami kunong benim kasakramen Kyntiew Kurim ablekerku ki kun jongmi ki bakar pare pat mani Kastep kabasuk kabakmen ya pibaro kipat ki jong oblay hakane kastep mangi kum kabalang ngiwan banyulum lang hakmat kaduan hakmat kadupat ka jungblay hakane kayeng khoj kayeng kentang ka jong u kumba kine ki khon ki jungi arngut ki khon samla ka jungi kilayo pediang ya kajeng it kajeng blay lengba imei pa kumjuro lengba ki handman ki para lengba ki kur ki kha ki jongki bat kila penhe pensan ya kene kajeng it kaba kila yo bat hakene ka sngi maki arngot ki wan ban penpura lane ban pen scam ban penjeliu ban penhe ban penroy ya kene kajeng it kaba ublay ulai haki kaba kilaya pediang nau teha kene ka step kohanmen ko para nakaliang jong ka parish Mother Compassion Parish Mawkhlam nga pediang snobha ya pi baro kam tame ya i Gilbert Kharbani ba ya ipa jungi Benjamin Marngar imei jungi Alice Mary Kharbani ya ki handman ya ki para ya ki kur ki kha ki jongi ya ki nyakha ki jongi bat ya ki lok ki jor ki jong i barakhot bat kumjuro ngi pediang snobha ya i Balari Syiemlieh ibadai na kane ka parish ka jongi na ka balang snong lat nong sba ngi duwai kerpange na ka benta i pa jongi Aristarchus Marwain bat kumjuru ya imei jungi i ba obleu la simno salade i Gilbert Syiemlieh bat ni pedang ngobharu ya ki handman ya ki para ya ki lok ki jor ki beit ki bathoin jong i Miss Balari bat ya piru baro ko handman ko para bat kerpang e hagane kasngi haba i lengdo soblay jungi Reverend Father Joby MSFS ibadai i Director jong ka Holy Redeemer Retreat Center Mawkhlam badah kaju kapor ide i Counselor in Charge jong kaseng MSFS Guwahati Province teha kane gasngi mai ilashim ya kane ka kamram khamtame ban ai ya kane ka sacrament ka bakhuj hakine ki arngut ki khon samla jongi berkumjuru ngi pediang sngabaha dei i Associate Director jong kara retreat center jongi hangni ngi pediang sngabaha rukumju ya baro laingut ki sister ke jongi ki balapan kre bha ki bala decorate ya ka altar bad ya kan ka ying khoj kentang ka jongblei bad ya pi baro ke sister ki bawan na ki community bapher ngi pediang sngabaha pi ha kan ka sngi sajesin kajing elum lang jonga bajung pi ko hanmen ko para ha kan ka step kadai kerpang bangin ngiwan ban sakhi ya kane kajing i kham tame ya kane kajing i ke bakine ki khun ke jingi kin saphliu hakmat
kaduan kadupat ka jonglei lengba ka sakramen je Kyntiew Kurim te ha kane kasngi ha ka karteng jong ka balang Katolik bekhoj barokawei bat kumjuru ha ka karteng jong ka parish ngapa yang ngobha ya pi baro ki khon ki pai ha kane kamas ka bekhoj te kom tahi klam dapan slam ngakarpat lamingi sha ka jing duai bat ka jing trwa ya kane kamas ka bekhoj Kohimen koparam hakane ka sngi kerpang barle sa sngi buram jong Gilbert Kharbani bad Balari Syiemlieh ngi ya pindai ka ti jongi ben sngu ya ujisu baga jingkar ko kabakar hai kan pan hiar halor kini ki kon jongi kat Pakistan ya ki ingasem kabakoi baginang yom machisha ya ka jimben sle jong men siam bakoi ka ingasem ka stang nabane ka jingeto ka jia habane ya ka ba ublay menjur ka pinmenda hapadeng jongi lembagini ki kon ngangeskem ba kane ka jingalong kawai jongkini ki arngut ki kon la menjur lupa da ujisu da ublay bad kidang shukongu ya kane ka jingkot ka jongoblay tongiru nginang ya kongu da ka ba Kyntiew ya ki donut ya ka men siam jongi ha kane ki Eucharist bakuit ba ka bor jonga jinkinia bakuit jong Jesus Christ kan pen scam ya ki ban yuroid ya ubamen ha kano ka dur ha ka jingim jongki lembaga ne ki Eucharist bakuit nga ngi duairu ha kane ka por naga binda kikimi ki pa jongi Balari Syiemlieh balaklat nagabinda Aristarchus Marwain bat Shilbendi Syiemlieh bat kumjuru nagabinda baro kiba yem kibadon haki ngasem joghi hagne kelipmat idwaru nagabinda I ches Kharbani bat ki ngasem baro kawai ko himen ko para nginang duai daga jingriyo ble hagne ga por ba ga ne ga jingkinia kan long shisha ka jingkinia ka bakui nagabinda kinigi kon ha kerteng upa badukon badumen sim bakui amen ka jingai jung utrai jung yu Jesus Christ bad ka jingi jung uble Lembat ke jingya silak jungmen sim bakuit kindon reng God bad pi Rain God God biru ko himen ko para kapop kalawan rung ha ka perte lemba kawe ke yingka sem pala tamsneng ke yingka sem jungu Adam bad ka im bad lemba ka jingkongu jong kawai pat ki inga sem jongo Joseph bat ka Maria ublay ula pindu no ya ka pop jong ka parte lemba ujisu habang man la ki inga sem ki kongu ya ka saindur ka jong ublay ngidang pindu ya ka pop jong ka parte da ka jingya trailang badu jisu hakani ke limap kini ki arngut ki kun khila minjur ban pindu no ya ka pop kabala ban wanrung haka jingim jongki lemba ka jimpan bor jongu jisu lemba ka ne ka Eucharist bakuit lemba ka sakramen Kyntiew Kurim tongiru nginang menjur badu jisu haka ne ka lipmat ban pinduno ya ka pop na ka jingim jongi pese haka ya ki yang jongi haka kren ki kana jongi haka jimud dor jongi ka jimbarkha jongi ka jingle jongi born sin ngila yai light na ka ta ka jingim menjur badu jisu ban kongu ya ka pop hagane ka por tongin sange shi por rengkat bat kane ki ying bas kasem batimai rengkat bat kini ki kon samla rengkat bat ki ying kasem jongi baro kawai da ka ba ya solang bat ki ying kasem Nazareth ban pan bor halor ka pop ka badon hapo jongi bangin dupla ban job halor ki pop ballong ki bakui hagane ki kelip ma
Kotrai Jisu ngipan map name nagabinta ki pop jangi shimet ngipan map ru nagabinta ki nikikun dadadon kano ka pop ka bakim kin mau ne ki bakile kim pat laban sautu pamenam map yangi nikikun samla pen ku yangi vai bangin dupla banlong ki kun ki bakui daga bor janga snam jame nga plam how blay badan bor baro bad happy ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parakat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle palat janga daki jingle palat janga daki jingle palat bakrao janga namar kata ngakarpad ka maria bakui kabayaisa ka teisuti yaki angel bakiri kui badiapi ko himen ko para banduwai nagabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor baro ni seneyangi badandala map igi pop jangi unialam yangi shaga jingim bam jekut Amen. jingamen namar kabor bad ka jingamen janga beneng ka don hapadeng jangi ginang kot karpad ya ka borom janga bele ben man hyar halo jangi bad ngin Kyntiew borom ya bele lemba ka jingim jangi kat bangirwai ya ka jingrawai borom
in nia duwai ni duwai nagabinda kajing tumu jong kini gikun ki ban salang kawai daga sakramen jinkan diu kurim min dagasngi ni duwairu nagabinda ki bayit batoin jangki baro arngut kim don uppa bad Balari omdon kimi gipa Induai nagabinda janghi nagabinda Benjamin Marngar bad kumjuru nagabinda Aristarchus bad Shil Bandi bad ngiduairu nagabinda baro ki jingtumu jangane ki ingasem duai nagabinda kimi jangu Gilbert Ellis Mary Kharbani bad ngiduairu nagabinda baro ka ki himmen ki para ki bala yai karshan yaki ni duairu nagabinda ki bahinga se bala penslori gini gikon ban Kyntiew syak kane kaburom kabautrayu labu nagabinda jangi ni duai nagabinda baro ki kur ki badon hangne kur Syiemlieh kur Marwain kur Marngar kur Kharbani baro ki bawan ban saki bat ban duai nagabinda gini gikon ai kinang yo ya ka jingai ka jingkor ku baro halo jangki minda kumjuru baro ki jingang nur jangki nginang aiti hauji suminda to shash kori ki jing duai jangi ko trai badha ki jing spoon jamme to tese ya ka jinga e jamme halur kini ki shakri jamme Gilbert Kharbani but Balari Syiemlieh ba da kaba pinyaso lang yaki khakamat kaduan jame en penskem yaki haga jinga 8 markaliang da ukris utrai jangi ukun jame uba imbad basan shar but me haga jinga lang kawe janga men siem bakoin ublay genom la genom Amen. Kajimpule naga kitab Genesis. Kalenong kabaningkong kadukot kabaat pun riu haduk lai puwe. Nang ta ublei ulaong. Tongin Ïathoh ya ubriu ha kadur jongi ubania Syiemlieh. Aiken long ken rat halor ki dok kha hadur yau halor ki sem ka sun halor ki jingri halor ka khendau baro pat halor ki kinja bapar baro halor ka khendau kumta ublei Ïathoh ya ubriu hakadur jong uhi hakadur ublei ken Ïathoh ya Ïathoh ya ki shenrang bat kentei ublei ulakerku ya ki bat ula ong artat haki tunang kha tunang roy tu pendap ya ka khendau bat tu pendem ya ka tulong ken rat halor ki dok kha kaduriau halor ki sem ka sun bat halor ki kenja ba em ba ki halor ka khendau ublei ula ong pat hakmi na ai happy ya ukenja ding baro ubap kat ba don hasla khendau baro kowe bat ya ukenja ding baro ubadon sembai ha usok jong u pin sapen long jingbam ya ki Hakim rat baro haka khendau haki sem baro ki bahasun bat ha ki badon jing em baro lin
ngan la ai ukin jading jerngam baro ban long jingbam kaktien jong utrai na kajing pule na kasiti benengkong jong Petrus kelenong balai kedekot we du kendai pi ki kentai pi dai pan kongu yalaki tengah kumba lada don giban pat nge chakaktin jong ga gospel en yo pen nge jeki klem jinyalap ndrei daka ka akor jong ki tengah jong ki Kyntiew pek ya kajing kuit kajing ting buram bat ka akor jing im jong pi kajing nap ban le jalani habasat snyu habadeng kailak sier ne habakup basem ruspa kam de yapi kariam ka be jong pi kalong kham tam ka akor bari jong ka donut kapapau kajing bahabreu bom kela jong kajing yait kayeng bat kajing bajai jai bat basida hakmat ublei kane kapakordor shisha kikintai bakuit menhendai
kasyajriam hakane karukom da kabashania ah ublay bad da kabakongu yala ki tengah kum kasara kabala kongu burom yau Abraham da kabakot kenrat yau pilong ki kun ki jong kalada pile ya kabadai ba pem syapting ya kano ke jingkulmar pikirang baru pideben tibriu tiblay bat lagi tengah ledon burom ya kekentai bakalong kejaj betelot hendrai kapayo pateng kumju kum mapi ya kejinge jong kejingim lada pile kumta enam don kaban penwit ya kijing duai jong pi kadu kadwai toyalong keju kejingmut kibas ngeulam kibaya it kum sipara kibas bun mensim bat kibas ngeurit wat ju siu keliang da kebas niu ya kebas niu lane da kebak kren beng ya kebak kren beng penban to penpai keliang da kejingker khu ya pi lakot banle yakane ba pin dubyo pateng da kejingker khu kaktin uturai Sebayang dan rengkat bat pi Ringkat bat piru ka jing pule na gospel bakoit kat kum o Matthews Kaburomami kutrai Kato kenengot ki Farisi kilawan syau bat kilatenju yau da keba keli. Kabit nem yau breu ban penlaj yala katengah na kanu kadau. Ujisu la jebab. Pimpat shem pule ya kane gajento. Ha kabasdang unong tau la tau yeki shenrang bat kentei. Bat ularai na kane kadau ushenrang uni no yalau kpa bat kakmi un yaso lang bat la katengah bat ki arngut kin kalalong kawei kumta kim long shu arngut hanrei kawei namar kata ubriu umdei ban panyaklat yakaba ublei u pen yaso lang ka gospel utrai Kajia roya miku Kris Kohimen kopera baid hautrai Jesus Christ minta kasngi ngidon shisha
kadau jongka jingkumen namar jongkine armut kikun samla Gilbert Kharbani Balari Syiemlieh ngakit bok kerwiang yapi nagabinda ka jingslur ka jambi banwan hakamat ka duan ka dupat ban pan ya ka jimbit ningkong na ujisu ban poi sya ka poi ka poi men ban pediang ya ka jingkor ku na utrai kani ka longa lindi babhatam khaba man ki kon samla ki deben bud ha ka jingim ka jongki pan jimbit shua na utrai lemba ka sacrament but kohimen kobara kadbang ipuson syapang kanega sacrament Kyntiew Kurim ngidon bun ki baro kabawan ha ka jingmut ka jangi kabawan ha ka donur jangi namar man pai mangi ngi shong hangne ngis ngotu ya ka jingkar dor jang kanega sacrament ha ka jingim ka jangi namar kade ya kanega sacrament kapelong yangi pai ki kun jango belai de lempa kaneka jingkandang barga jingkoi jang kanega sacrament nginang yo ya ki inga sem kabakuit kabakandang bad ha kata ki inga sem kabakuit kabakandang nginang yo ya ki kun bad kadang jia ya ka jingroi jang ki jait bendrio kumba uble u angnud kumba uble ulatmu banjia haka jingim jongki kun jongu but haka ni ngi kadba ngi wan yang saki nagabenda kaneka jingelong kawai jongki ne arngut da kaba penshisha but pla hakama jongi yaga jingid ka jongi kade ka jingid jongu kris kawan ka bsiap yaga donur ka mensiam ka jonki ude ublei utrekam umensiam bakudu trekam hamallaki jimpla jangka jingit bad ka jingya kendu jangka jingit bad ka jingya menjur da ka ba pension nongrim halor kaneka jingit barngi sautu haba ngi pla ya ka jingit jongi kadon ka jingya menjur jong arngut ki donut arngut ki mensiam bakialong kawai ngidon artili ki kemat baro mangi ngidon artili ki kemat but ngidon haki kemat jo ngidon ki plew kemat but habang ngidon kam ban pe shano baro artili ki kemat ki pai sumudur lada ki plew kemat jo ngi iwe kawai pe shakamon kawai pe shakadiang ki briu kin sngo pala ya kum keta ki jimpe jongi but ki ong peit uni ubriu udon jingduna eye peit ya ke rukom ba upe Henry habang ngi peit baro ar tiliki kemat ke peleu kemat jongi kin pai syakata kalia but kane kalong ke jingya menjur ke jingya terli ke jingya menjur jongi kemat ke inga sem jongi ro kalong kumne hawa uwe shinrang but kawe ke kende ki along kawe ki peit khaju ke lia lada kistang ban peit sha artili ki liang hangda kintau artili ki lindi but kata ke lindi kanum pelong yaki ban yakendu ke jingya kendu kadang jia hamalla ke jingya menjur kumjuru lada pistang ban yam kawe ke kemat marwe kam juyam sumudur lada pistang ban snotu kalau mi yaki umat naki kemat jompi omde tang siliang kemat baro artili ki kemat kistang ban yom maad ka kemat marwe kamla banong ngas ngosi palat pis ngap jarno ya ka kemat kadiang kamla banong ya ka kemat kamon pisus ngap jar ngan sayam manga henre baro artili ki kemat kan stang ban penjau umat hakaju kapor kene baro ka peni syai kadar hangi haki inga sem jongiru kadon kane ka jingya menjur bat ka jingya snautu bat ka mensiam ban IT lut but khaba ngapuson syapang kini ki kon namar ngai tu bhaya kini arngut namar Balari elong coworker jongga retreat center
Nadu ka por kala stang ban ya jan bat ka retreat center but kala long ka ba faithful kala long ka bala ban shania bad ngala yo i halaki jongi kemat ya ka jingroy men siam jonga man gasngi ngala banong ka balari kalong kawaina ki kon samla kaba peni shisha ya ka nuksa baba nadu ka por kala ya rung da cotton haka ban ya trailang bad ka retreat center banya ki wei pat ki cover kar baro le se kaladon ka jinglong ka ba kerpa namar kala yomad ujisu kaya ke jingya per kala wansha ka kalom kala stang ban yomad ujisu nadu ka por kala stang ban yomad ya ujisu kaladon ka jingkala ha ka jingem jongka haba kala yomad ya ujisu kala stang ban ai kliang But kalau stang ban penbriang kata ka jingi bi jangga jingi do kris kaba kala yomad syau samla jangga. Bad ka jingelang samla babhatam kalong kane. Shisin bang yomad ya ka jingi do kris kata ka jingi kade ban slay ya ka donut na ka jing slay jangga ta ka jingid iwei pat ide ban yomad badu Gilbert ro la yomad. Bad bunsin Gilbert ru kwa ban long da kot jonga cover kar ngala ong apshua namar pi baro arngut pilong yalang samla lese kibriukin seperkat kumno tengala pinsange ya u Gilbert da ka ban rung da kot haka cover kar namar ngi kibriu ngi don hala ki jongi jimbishar tenganum kwa ban bu kano ka jimbut nam yakine hadu banda poisha ka kerdan jonga jingunde kurim ngala ong Gilbert apshua enda lade peto pinsolong pura jonga jingya trailang part ka retreat center ngat kin mau hagap shisin ula kwa ban wan Bible study habang idon Bible study ula wan pan father ngalle kumno bad umensiam ba kudula persad yangi apshua Gilbert namar kibriu kinong kumno larapi baro arngut pianla omdai namar ba kilong ki basniu henre bun apdeng jongi ngimdon ki kemat babha te ngila ban perkat kat bangimon te ngila ban yada yaki ngila ong apshua ba do kumjuru haba nga puson ya ka jingim jongine arngut balari man ka por ka ba wan ban pla eki pop jonga ka ja umat nadu ka por kala yomat ya jisu kamju pla pop kalam sausi halaka pop ka jingkala ka bamut bashisha ka peni barabor nginum yo jingkala ka bamut bashisha ladang ngim yomat ujisu namar ngilaban yo ikibru kiba im kadba mon but kumjuru kai ka ba ngalaban yo ikalong kala shashitom she gave prize to Jesus kala bu jisu ningkong ha ka jingem jongka but kadau kalong man ka step nadu ka por ngila hikai siya pangga jingkar dor jangka yukirish bakuit kawan mina lad nong spa la kriyatne la slapne la shitne kala yadlindi kala wan shimenda mas man ka step wadlada ka kirki ban late hikai school ru kamju pep mas habang ibun aprang jangi ki ba janru ngidon bon ki daw ban kiar na ka mas enre kala ken kordor jisu kum kini ki da ka penia yu ka ken kordor jisu ya ke ba ken kordor jisu those who keep Jesus is the important person in their life kinnum do jingarman bad namar kata ka daw kala ken kordor yaw jisu kala buning kong yaw jisu ha ka jingem janga kala la ban hikairu yaw Gilbert ban yarung ha ka ju kata ka jinglo nadu ka por kala yaw mad yaw jisu kala pa yaw Gilbert ro ban shimenda retreat ladangam bakala arsin belawan retreat denom de inner healing retreat kaba mut kala penkare lupa yaw Gilbert shwa bakin tau ya ki ingasen ka jimpen kare ba bhatam ya kani buna preng jongi ngi penkare ya ki ke baro habar ngi penkare bun ki ke baro kaba penshong nongrim halor ka jingsno ba janga parte henre kane ka kon kala penkare kala sauto kae kaba kongsan haga jingi kam mindoi ben ya yo ya usamla ne kam mindoi ben yo ulog ubam don ka jingtim burom ya ubale namarang ha ka bible ngi yo i
Kibrio ke bating burom ya ubale kilong ke baya peshibon na kibrio bamdon jingdim burom ya ubale kae ka ba kongsan ha ke jingem jongi kalong bangi de ban long ke bating burom ya ubale ladangi pe saudong jongi ngila ban yoi bon ki inga sem ke bala jot ladangi wat ya ke daw ningkong kade na marba kim don jingding burom ya ubale na kataka jinglong bam don jingting burom yau bale kin stang ban kalam ting ya ka sakramen kalam ting ya ka jingkular but kistang ban yaid mon kin stang ban lekat bam mon bon ging ka sengela jot deinamar te kum kita ki beriu kin lap ayu kin stang ban na pen kalang ding ya ki daw barit baki pelong ya ki daw barit kalong ka daw bakarau namar Nagabenda jongki ublay donshu. Nagabenda jongki manobadon manga ngadon nga marwe. Henry kibating burom ya ublay pat kinyo iya ujisu ningkong. Mindalarangi peit piki kimigi pa kibahinga sembaro pidang shong kam hadin kam jingai. A personal space is given to them. Ya ke rukam bangila buru kumne kadai na marban pensautu minta kishong hakamadu but kidang kimju yoyi yapi haba kishong hangne mano ba shong hading jong ki kimtip henry kipe tang shaka duan but kidang yo bor naka duan kane kade balong ka jinglong jongi Hakamat kino ki problem but ki jinge ngimte ban pai sha ki bryu ngide ban pai ningkong shawu nong tau ubala pin ku bor yangi ban yai ya kano ka kerdan lada de ka kerdan jongi riniam ne lada de ka kerdan jong ki inka sem kum kimi ki pa ne ki kon jongo bale ngi bakala barabor haga jingem jongi namar hakamat ki jinge ngi pai shano ningkong ladang ilong ki ba pai ningkong sha ubale sha ujisu nginom do jingermen nginom babe nginom snow kita ki jinge ba bon jongi kilong ki problem henry kitu ki beriu ki kun kiba pai barabo shau jisu ya ki problem jongi kin kerlalong ke kindon ban Kyntiew kerdan man leki problem man leki jinge jongi kan kerlalong ki kindon kan kerlalong ki step kan kerlalong ki jingking ban kerdan kiu syakawai pa ke kerdan ka batimai enre ki beriu ki bambu ya ujisu ningkong haka jingim jongki man laki problem ki long ki jingking ki ba pinhiar hapo yaki pinhiar shapo yaki ka ba pinjot yaki ka ba pinsosi yaki ka ba pinjinjar yaki nakataka da bon ki inga sem ki jot namar kimju don ujisu ningkong haka jingim ka jongki kimju bo ujisu ningkong haka jingim jongki kino ki inga sem kiba ting burom ya ubale kim nushu ban kalet yaka jing smai jongki yaka jing kular jongki namar man ki inga sen kristan ki stang naka duan naka jing menjur badu ubale naka taka jing menjur badu jisu bad balengi kalet yaka taka jing menjur namar ujisu donshu hakamat ka jingim jongi minta kasngi kadbangi puson yaka neka Syapanga sakramen jingkan tu kurim kaba kini ki kon kin pediang ngide ban puson yakane bad ngadon gane ka kot jongu Francis disease bakuit u Francis disease bakuit ulong ubanang ba ban sneng yaki shikurim ubanang ba ban sneng yaki samla padudon bon ke baro ban kren ha lor ka sakramen jingkan tu kurim kadbangadang puson ngan kren ayu nagabinda kini ki kon ngalayo ya ka jim persad na ka ne ka kot ban ongkum ni bad u Gregory Nassiansen bakoy ha ka ba u shim ya ka jing ki kai jong u Gregory Nassiansen u Francis disease bakoy u ongkum ni shaki shitnga
shi Kurim. Da kum kano ka jing slur bapila ban dawa ia ka jing kuit na ki tengah jompi lada mapi pi im ha ka jimbam kuit. Kumno pin pan ia ka e kabashim pim shim ai haki. Hatopi kwa yaki bakin long ki bakuit to long ki bakuit baki. Hangni Ukraine Japan buon ki inga sem ki don ka jing tarai suniyo. Ki jing tarai suniyo kami namarba kistam ban kadau yaki ti iweya iwei pat. Ulog unong den mappa pilong ka daw jong ka jing jot barok away. Kalau kanong nadu kapor bangala syong bat me ngala jingjar palat. Namar ba ngam don jing sukshu. Buon ginga sengi jot kumne. Henry u Gregory Nassiansen hakaba u Francis says u hikai u ong ladangi kadau kti yano peishua yalade. Habapi ong katanga jonga kam koi pideban puson yalade. Hatong along bakoid ban dawaya ka jingkoid. Bonsin ni dawana kiwe ya kabang ngim treban penim. Bon apdang jongi ni dawa bon kiwe kiye ke baro ya kabang ngimdon yalade shimat. Yalade shimat ngimdon nandang yong pide balong kumni katate kamla balong denyum day. Henry kaya ka ba pide ban stang ban dawa ya ka jingkoid shisin ba pilong ubakoid ulog lada pikwa pan ye ka jingkoid na kala kalog jompi tolong koid ya lada kalog ka pan ye ka jingkoid na ulog tolong bakoid ha lupa kenapa pensa ya kendo ya ka jingkoid para mapi lem kumda kan poi sha ka jingjot nangda u Francis says bakoid Ukraine Japan u Louis bakoid janga France ulong usem kumno ka kami kala penkre ya u Louis bakoid ban kinjo ya ka kerdan janga jingkoid u Francis says Ukraine Japan ka branche kasiem baba kala pendap hok ya kane ka kamera nagabenda usem Louis bakoid u kon janga kasai juang hawu bonsin ka blanje kasai ong hawu Louis bakoid kadba udang kina ka ong kumne nganjin dakwa ban yo iapi bapiyap hakama jonga kokon bayi jonga banya kabanga yo bapile watang kawe ka pop bayap kakemi kala ong kokon ngas ngotenat bapinyap hakama jonga banjin dela pile kano ka pop bayap kakemi kala trang barabor ba ukun jongka ude balong kuit kikimi kipa ki de balong kumne henre banong kumne kekemi ka de balong kuit upa ude balong kuit bandawa ya ka jingkuit nakikon henre bunsin kaye ka bang yu kikun pate kimdon nuksa baba ye bandawa nakikon pide balong kibakuit nangda sakaway pat ka jingong jongo Francis says bakuit bat ka jingikai halor uramba kalong Ubriu ubamdon jingriu bale ulang umrad ubakor ubapenmen sao badu bamdon akor kiremba kinjin dekwa baki kurim jongki kinlong bariu bale namar klam ka jingriu bale ka kurim kalong kabam shong skem bat kalaban klem ne pintobria ya ka hoka sot jongka kabam mod kane kalong ka jingi kai happy Gilbert pide balong bariu balai hakane ga juk ba menda omde baro kiramba henre bon giramba kim jukit kle yala ki ingase kane kalong ga jingur jonga bala ngayos ngo kumba saupo percentage jongi kinde haka kasi hills kameghalaya kilong kinde kalam upa kilong kemi kalam upa kabamut kadon ka kaba pinjin jar but pinmen sao but pinjot yaki inga sem jongi ki remba kide balom bariu balai namar suki pasuki kaya kabang yo ka jingriu balai ka kelalong tangga kaspa jongi kende henry ki remba ki ba
tre habar ki perkat ladang ngamde bariubleru kamlele ngapeit yaki ingasem baki ramba Gilbert pede bentik renggat baki jingtre jompi wadnum perkat ngapin biamne ne kikun lese minda pinang yait markeliang pidon ga jingit kaba shirhem suki pasuki pinstang ban ong katbanang yaw kamet ngatre shitom te ngamlap porshu nagabinda uble nagabinda ga jingduai hangda pinsastang ban kelot badai nagataga daw ko himmen ko para kadbang i puson syapang ga jingkar dor jong ka yukirish jinggen di kurim ngidon kam ban pai shala ka jong ka jingim hadu katno ngalong ubariyo balai hadu katno ngadon ka jingkwa balong riyo balai lese nga kermen bait shwa bapin wat samla baro arngut lese pilabu ya ga jingdumo bonsin hakamat ka duwan ga dopat ko jisu penyo hanga ya uwayu samla babha uba riyo balai pilar duai bonsin nga kermen bait balari kumjuro Gilbert pilar duai bangan yo kawai ka samla bating burom ya ubalai minta kata ke jing duai kala urlong hakama jompi namarpi baro arngot pilom babha kat bangatit bad pilom bariyo balai henre minta pide ben duai ayu pilayo badu balai ula jubab ya pi da ka ba pinyo hapi ya u samla baba ka samla baba minta pide ben duai kumno minta pide ben stang ben duai pelong ianga utenga baba utenga bariyo balai pelong ianga katenga riyo balai namar la wat ladaka nakata kada bonsin ki inga sem ki samla ki duai ben yo samla baba henre hadin bat ki klet ben duai pelong ianga utenga baba pelong ianga katenga baba habangi sange ben duai kumne pilayo samla baba pelayo ka samla baba henre pimju yakundu shu ben yakundu namar bale nga ong jing yakundu yakaba pio I khadu minda kan stang ban kala yakaba pela mudur baka balari kalong pinsa stang ben yo I nalor kane kaba pio I bat pio mad dandon bun kie baro kabamla balong ru haka juka dur pinsa stang ben yo I hawu Gilbert ru hadu banda Ïathoh ula pu samraki ula le jam yapi ula kran bha yapi ula wan jubab yapi hakano kapor henre suki pasuki pinsas tang ban yo I udonru da kawai pat ki jinglong ka ba pimla ban pidiang hando pinstang bandong jisu wat lada kalong kumneru pelong yanga katenga babha baya ini baya isya ba pentengen ba pensno bha ba dem kosi hakamat kaduan ban penkala yauru kumjuru penkala yakaru hangdo banlong utenga babha bat katenga babha pidon kam yaka jingyarap na kaduan kadupat pe tursha jan yaka duan kadupat hangda pinsayo yaka jingir nangda shuaban pinkut pelong ro yaka inga sem jompi kumka convent but seminary kabamut pideben kabun mut kikun kadba ublewai omdeshu kumba kikun samla ki peit yaga juk minda ngim don pisa ngim don ki kam ki jam tongin pinduna no ikikun henry pide baro arngut pide benong ngin pidiyang ikikun ngin kau kon kadba ublewai kadba nang yo kikun pide ben perlong convent na pedeng kikun kinte jompi kin late long sister te pide ben stang ya ka training nadu ki ingasem pide ben train ru ya kikun shinrang jompi banlong ki kilindo te ka ingasem jompi kade banlong ru ka seminary bad ka convent hakaba perlong ya kikun jompi baslor ban namar ya kikun jongka juk jompi kilong kikun jongka new gen but let's say ki new gen kinum snoutanad hadu kata ya ke jinglong lindo but ki rinium mano batte hadin katno snem let's say hadin arpos nem so to name henry ngakwa ban bu jingmut ban ngakwa ban buru ke jingkarpad hakama jambi Gilbert bad balari na pedeng uwe ukun shinrang pide banai uwe nagabinda jongi MSFS tangam buk lupa uwe kun jambi
Omde tanggata Henry utawukun udeven yang hakajaka jonga habangala temen lahap biniat. Namar kasur jonga kan sange suki. Ude banlong unong yalap, ude banlong bapait yaga retreat center hangne ne umroy. To nagabinda kane pistang ban train yaga seminary. Kaniru kalong ka jingkarpad nagabinda jombi ha kane ka sngi burom jombi kadba pismai hakamatu jisu ngin pediang ikikon kadba aisne mame koblai. Tong pide ban bujing modro ngin paru yaki banlong lindo banlong riniam. Ban late long lindo ban long iridium pide ban long rinium omde tang upa bat kemi pide ban ru donru ke jingriu balai kaba ki kun kin peit napi ime nang no pio kat kane ka bor bat ke jinga ngaru ngakwa banyo haba ki peit upa wat lada don bun ki jinga pilom ba jai Pilom ba Yaisha, pilom ba Duai, ba pinang bandem kosiyu namar u John Paul ba ar ba kuit, ulayo mensiam balong lindo, haba ulayo ya upa jongu, ha ka shiteng sinya u dem kosiyu ba Duai, nakata ka ba ulayo u John Paul ba kuit, ulayo mensiam balong lindo, na lindo, siya bishop, na bishop, siya pop, siya ka jinglong rikui. Pinmi ya kiri kuit na kiinga senjumpi. Kane kalonga jingkot. Kane kadeka jingkwa jung ujisu na kabenda jumpi baro. Ai bau jisu unangkarku kardo ya pi hakane ka por ni baro ki badon hangne ni duai. Kumjuru ya ki bahenga sembaro kawe ka jing sneng kumba pioi kidang jingai na pi nang jingai kindia. Wad nang tuklar palat ya kiinga senjongi shisin balas kila shimdino iya ka jinglong longgopa longkomi wadnun tu klar palat yaki haba ki don jinge barit haba ki don problem wadnum lay pasiaw o une ubrium longshu kitipi kin satipi kumno ban manage ya kata ka problem pimdai ban tu klar palat piru pim don kam ban maresha ki ban no o kala ongkom ne to nganum imshu bat don kam ya kum ketai kam darap ya kajiaru ya kajia hapo ka kamera tia jompi bawat iki marjan jompiru kinum tip wat iki kun jompiru kin tip piton ka jingya per jingu maximum wan changi kilindo lada piton ki problem wat num lay kikur kimla ban lay namar kikur kilong parat tolot kumapi eki inga semru kaju to wan changi ngin yara wat num ong yano haba ya yo jia piton jingye kaba pimla ban mudur te wan chau jisu wan ching ngin sayara ai kane kalonga jing stang jumpi nagabinda jumpi ngin kaprip elake kamat jongi minta in duai bau jisu un karku kardo ia kini kikon unangai bor kini kikon unam pensle ia kini kikon kadba kipla daga jing slur bat kitte ia ka juban lag hakamat kaduan kadupat bakin long kikun kiba pinsyang nongrim ya ka jingem jenghi halar ka kejat jangga dim pana bakui kaduan jong Yesus Kristus banyo jingi banyo jingmap banyo jingisne banyo jingslor banyo jinga ban penyat ya ka jingem jenghi ya ki inga sem jenghi ko Yesus bait karku kardo ya ki baro hakne ka likmat enyaro ya utrai Yesus Kristus Shua bangin perlong yaki ban pla bada pen bana yaka jingir jongki ngakwa bau Gilbert uyang samba yang Gilbert paino shaka Balari bu yaka kti jombi halor ka kli jonga baduaino kerkuno yaka neka samla ka ba pipdiang kum ka tengah jombi kalong shisha ka tengah baro shijiki baro ki bahinga semru ngakerpad yapi sengabar naik ke ti jombi ai pin klein no ya kane ke jingang nur jongo Gilbert nagabinda ka Balari bakalain kane ka longa jingor ku shisha ka karpadi piru ban ruai te se umensiam bakui kotrai jisu kadbau ni ukon ukarku iya ka samla jongo ka ban solong ka tengah jongo ai bakan long shisha ka tengah kumba uisak ulat terang naga benda
Kumbau Jacob Latang Nagabisa Gereja. Kumba Abraham Ulam Yaga Sarah. Bagane ka jingang nur jung kalong ka basa iso. Bagane ka jingang menjor baka juman lak jung ki hagane ka duan ka dopa. Kalong shisha ka bane jinong. Penslay ko Jesus naga si jung ni usamla. Semba jung kane ki ingat sen kalong ka bathoy. Uji sudah I want ya kane ki kun. Dao ungin siyang bathoy jung. Penslay ko Jesus. Penslay ko Jesus. Ya uni usamla ya uba pila yalam samla naga benda bon snem minda hakane ka sngi pen gandang yau ai ka jingang nur jambe baharo kanang poi ai nang ya jingkerku ai mensiam bakuit nam wan kiar halo jongu Pagkatao siya kaya kerdan utengah John Balari. Pawundaban Sumaria ka kumu Joseph. Ula Sumaria ka Maria pada Jesus. Bagi hingga sem jogi kilom sisya ki hingga sem padab da kabor. Ay ka jingang nood pada jinggawai John Balari. Kalong ka basa iso aga donur ka mensiam jungo Gilbert. Baga jingim jogi kalong kaba ay nuksa ya ki marjan marpa. Bagi kur ki jait barok away. Bagi niyo ki kun ki kon ki si saga jingim jogi ballang ki batmen. Ay kane ki inga sem kalong tik kom ki inga sem Nazareth. Badon ke jingim jingre boleh. Badon ke jingding buram. Terko ka try. Penslay ko try. Data bahut chabe. Penslay ko Jesus. Ko himen ko para hagane ka por ngin yang saki ya ka jimenjur bart ka jingte juban lak jongini ki kun bakinte ya kane ka juban lak ya kane ka jutang badu jisu bart hangne hakane ka jingle niam le maki baro arngut kilong ki ba kongsan kadba ki pla ya ka jimenjur jongki nginam tuai halaka men siam ba kindon ka jing sotu ba kin pla ya kane ka jingir jongki da ka jing sotu ka ba pura ba ka jingit ka ba scam ha ujisu sangba yang baro tarngut ki be kilaban shongru naga slash spa kin daiko iwe Parlok pilawan lang hangni hakiying jangga balang bakumda hakamat usyakri jangga balang parka kinhun balang utrayun pin skem da kamuhor bakandang yagarai jambi bandrung haganega jing Kyntiew Kurim ukris ukarko karhai yaganega jingit kabates song yapi daka sakramen bakarpang upenroy bado penkalain yakito kiba ula penkantang lupa daka baptisma bakuin kanamba
kindup lang ban bat shijunom yalaga juban lak iweipat bat bakindup la ban shimdi ya barro kidaiti poika poiman ti kumda hakamat kabalang ngakot yepi ban penpau ya ki jingtumu jompi ko Gilbert Kharbani bat Balari Syiemlieh hatu piwan syagane ke jingken di Kurim da ka mon balai luit bad nadu ka doinud klam kano ka jimpin por ngawan da ka mon balai luit hatu pikloi kadba piai hagalindi jang ka jingken di Kurim banya it bad ya buram markeliang kadba pidang ngakloi hatu pikloi ben pediang ikikun daga jingi kadba ai uble but pen he pen san yaki kat kum ga ai nu kris but kabalang jongu ngakloi way ba kade ka mon jampi ban khle ya ga jaban lak jang ga jinken de kurim bakui to ya so ti ka mon jampi but to pen pau ya ga jimmen jur jampi hakama to ble but kabalang jongu nga ngau Gilbert Kharbani ngasimya phi ko Balari Syiemlieh balong Kurim jonga akular bne bat phi adu ka jingyap lasuk ni chitom laduk ne ruspa la phi ko ne phi pang en ije phi balman buram ya phi baro gisngi jingim jonga nga ka Balari Syiemlieh ngasim ya phi ko Gilbert Kharbani banlong ukurim jonga nga kular banyai ne bat phi hadu ka jingyap lasuk ni shitom laduk ni riuspa la pikot ni pipang ngan e ya phi bat ngan buram ya phi baro kisngi jing em jonga ublei jongu Abraham ublei jongu Isaac ublei jongu Jacob ublei bela penyaso ya ki kimi ki pa temen jongi ha paradise un pen skem bat karku hau kris daga jubalak kabab pilak kle akamat kabalan bakumda ya kaba ublei upenyaso lang enom don mano ban penyaklan tongin judar tongin karku ya utrai ka jingsnongu Ya ublei Kotrai to kerko ya kini ke sati kibangi kerko ha ka kerteng jame to ai ba ki tu ki badeng yaki pindon barabo ya ka jingshania markeliang to ai makin le ya ka mon jame bakin ya imlang barabo ha ka jingsu ka jingya bha bat ka jingi ipan ya kini da ukris utrai jame amen ko Balari Syiemlieh dengan ane kasati kasenjat jonga jingit kajingbat jutang jonga ha keteng kupa ukun musim bakut ko Gilbert Kharbani priang kan ye kasati kasenjat jong kajingit bat kajingbat jutang jonga ha ka kerteng kupa baru ko baru mensiam bakut da konmen ko bara ki ya yeng baro gin tapti jam agane ka por but agaju ka por Gilbert un benno
Dia long kawai kum shing system om dei shu sama kira kira long kira ba kira ni to ni dua yang kita ni ada di depan ba kan ni kita ni jo terdi dalam proses dan bo ke dia jo boleh to ni kota ba yang sejingai ke di perlu lalu ini pun ada Babaro ki Kyrgyzstan kinang roy man kasngi hagajing im kabakhu ngi karpat imi gutrai Ngi kerpat imi kutrai. bamen kirkhui kini ki bayaso daga jingketiu kurim kumba mila kirkhui ya jing ya kinong let kurim hakana ngi karpat imi gutrai Ngi kerpat imi kutrai. bamen ai ki gajing ya it bajanai gajing suk gajing ya shaslam ba gajing keman hakikun kikti ngi karpat imi gutrai Ngi kerpat imi kutrai. Babaro ki kisam kristan jungi kenting shan de kajing ru blei ba kajing IT ladi ngi kerpat imi kutrai Ngi kerpat imi kutrai. Koblai try and try to be sine ya ni ko jome to ya salam ta ka jin kan dio turin to ya rap ta ni pati na ro ya ka jin ki ba ka jin job ta ka jin try ka ya ka jin tin jo ta ka ka jin ha be ba ta proy ka ka sni ba ki ya kan do la ha ka jin to men bene da u kris utra jome Amen. ya ko bara ira duai ira ka shane ki patun ka da ka jin jo ka jin pedia ya Jesus Christ hakika sen jo ni na do ni ta ka sni namaro Jesus ulong ubah ketuai ubah peluang ke kawai paninda kumkata mina wa ya umum pati paninda ayati patin pediang kumkata kashin kala jingi patin pediang ya Yesus ubelong kejingkor pemayan hakika Jesus long jing shai champa Banyak cinta. Supaya syong Jing terwa, ben yang ikut
to ya duai ko himen ko para baga jingkinia jonga ba jompi kalong ka ba priang hon ha ublei upa ba don bor ba ro to try playing chingyan giti chongpi daga gubta ka chingaro ko brom teng chongu ka chingmen toyingi bele ka balang ko chongu baro ko we to pediang go trying ikarpad yaga jingai kabang ila terwa katba la shon muhor yaga juban lak bakintang jang ka jing Kyntiew Kurim bat kumba ka jing spoon jamehi kalong ka tenrai jang ka jing Kyntiew Kurim to ai ba ka jing suma suker jame kan bitin lindi yaka da ukris utrai jangim amen utrai undon rengkat batpim Rengkat batir to Kyntiew yala ki donut Kyntiew ki shau try tongin ya aingu ya utrai ublei jangim ka shong hok bat kadei dashisha kalong ka ba shong hok bat ka badei kadei ti jangi bat ka jimpeni miyangi hamalla ka pon bat ka jaka ban aingu yame ko trai ko pa ba koin ko blei badan bor bat bam jikut na ba mela sain dur ya ka jutang Kyntiew Kurim kum ka lingkor batiang jang ka jingya de jingmut bat ka jingte bamla pin pra jang ka jingsuk knamba ka jingid bas ngur bat baseiso jang ki nonglei Kurim bariubalai kanla ban penmi yakikun kiba me kam kum ki jamehi da ka jing suma suker bat ka jinga e jame ko trai mela pindap ya ka nega sain dur ba mayan ba katba ka jingka yakikun ka wallam ka jingite nat ha ka prate ka jingka arsin yaki ha ka baptisma ka ai ka jingroi ha ka balang da utrai jangi Jesus Christ da u lembat ki angel bat ki koid baro ngirwai ya ka jingrwai ya ro yame bad ngi pen bana klem sangem himen ko para hakene ka por ka bakendang tam tongin IT sa siya ka jingim jangi siya ka bor tray kam jangamen siyem bakuid rengkat baduni upo bat kawain tongin ang IT ru ya kinikikun jangi kibala yalong kawai bat kilapin bana bat pla ya ka jingi jangi hakamat ka duwan ka tupat hakamat jangi bakil kialong kawai bat kikalalong kiing ka sembatimai Ngiduay na do ka donut, baka jingi do Chris kanang roy hapo jangi. Ay kamen siyem utray kanang tray kam haganeging ka sembatimay. Bakin long shisha ki bakuit. Bakin light na kinu ki jingtut ki jingvit. Kinang light loit na ubam menuk suy do kare. Uban wan ban pinchutam pinsajayaki. Baka bor jisu. Bor jung men siyem bakuit. Bor ya side lem jangi rikuit bat kamaria teisoti. Kanang yarap ikinikikun. Ban job halor kinu ki jinge. Kaba ki akendu haga jinge ay lendi jangi. Ba kinang kin mau ya ublay. Kinang kin mau ya jisu. Bat kinang sya ya umen siyem bakuit ban pasiyaw haki. Naki po siya ki por. Hakamat kinu ki jinge. Bat ki jing shitam ki jangi. Bakilong ki kun ki baslur. Dap da ka jim penslay jung men siyem bakuit. Haga ni ka kelip mat. Dashisha melong bakuit ko try kata may jong ka jingkuit barom namar ka tangi karpadya me
Top pen kuit pen kentang yakini ki jing terwajangi da kabapa ya umen siem jame kum gawumje halo jangki bakin kalalong yangi kammet bagas nam jangotrai jangi u Jesu Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ula pediang ya ka jingsha shitom ula shim ya upu Bada kabai ngu yami, ulakadia yawu, badulai halage senran uong. Toshim, bato bam na kane pi baro, namar kane kalong ka medjanga, yakaba, enaiti, naga benda jumpi. Hakaju kadukam endal alayabam ula shimya kakuri bada kabaingu biang yame ula ayaka halake senran uong to shimbat dina kane pi baro namar kane kalonga kuri janga snam janga janga jutang batimai badbam jekut yakaben penmi naga benda jampi banaga benda ki babun naga benda ka jingmap ikipop to leya kane bankan mau ianga Kosnam bakardor jungu Chris sait kuid yagan ek inga sem kabatimai pen koi pen kia ya ki bapang ki beshitam ya da yang inau bamen kajing maya jong kajing eight Kata sin Bangi bam yuni hukum Bat midi yang kami kakuri Vi penraga jing yang jong ikutra Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia pat ke jimmi pa jangu ngi tarwa hame ko tra yo pu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi dai ngwaidem namar melanyu yangi ki babit banya ha ka ma jame barban shakriya me da ka bas ngi verit ngi kar padia me bangi ke bayo benda ha ka met bargas nam ukris ngilong ke bala penyet le kawai da umen siem bakoi Token mau ko try ka balang jungme ka bla priang hasatala ka perthei bato penjanaya ka ha ka jing ej rangkat ber Francis ukpa buku jungi Wilbert Marwain bishop jungi ka kanhon ki bishop barbaro ke lengdo token mau ye ki shakre jume khamta me ye me pa jong ibalari bat kumjuru ki bahingasam jong ki baro arngut ki balaklat no na kane ka perthei Tai bamaki baro ki bialong ka wei badu kun jung me ha ka jung yap kum ka jong u kin yalong ka wei ru badu ha ka jung me pad jong u to kan maulam ru ya ki hinman ki para shanrang bad kindai ki bala yoti ada ka bakar men ya ka jung me pad bad ya baro ki bala klad no ha ka jung isne jong me tob yang ya ki shaka jung shakak mat jong me तो इसने यांगी बारो ngi कृपाद यमे बारिंगा बुका मरिया तो सोटी बाकुइत कंगमी जंग ब्ले वो जोसफ बाकुइत कोरिन जंगा कि अपस्तोल बाकुइत उद बरो किरिंग कुइत कि बाला पेंगस्ने बा यमे पतंग ला पतंग इन लोंग की पवित्रबान या बिंदालम हक्का जिंगिम बम जुकुट उद बांगिन यरो पत पंदोन बरोम यमे दाव खुन जंग में ओ जीसस क्रिस्ट Dawu lembadu badhau Kalong hame uble upa badan bon Ake jingelong kawe jungamen sembakun Baro keburam bat ke jingero Junom la junom
himen ko para nginang duwai ranggat bat ki apostol kumbau jisul hi kaya kaneka jing duwai ba riu balai ba seiso ba kini ki kun jangi kilong shisha kiba dap daga jinga e jangutrai ba ki inga sem chungki kalong shisha ka nuksa baba naga binda jangi naga binda kasnanga tao baroka we ka parish baroka we naga binda ki we pat ki kun samla ni duwai ru naga binda ba or ki buru ki bapan ye ki jing duwai naga binda jangi don gi barake ke sngi ka don gi batia pang ha ki hospital ai ba ro ki be shimenda ha ke mas kinang yo jinga ye ke jingar ku lemba ke jing duwai kaba ngi aiti ha kama tu trai kopa jangim uba ha bening kalong ka bakui ka kateng jami kalwan ka hima jami kalong ka mon jami ha kindo uba ha bening toy ngi menda ka jimbang jangi ka ba lagasni batama ini ka rengkang jangi kumbang irungi ma ka balesniyo yangi padwa delam yangi sya ka jimpan shoy rei to lai tingi na ka basiniyo Kikilindo ni duai halo jompe minda naga binda ka jiman ba jingurku halor ki inga sem jompe baro ki pai nang duai jar ha kamen sem jompe bagi ni ki kon gini apdia ka jingai ka jingurku halo joki ablai da ka bor bakrao jome mela tau ye ki baro na ka suda badhaba mela boranti ya ki jing stang janga parte maria mela tau ya ubriu bad ka briu ha ka dor jomehi me dabu ya kakendai kum ganung ya rabam la kalashu ya ushinra kanang ba kinom long shu ar henre kawe kado but melahikai ba ya kaba melamon ban pelong kawe om de ben pinya kalad lanoru ablay me ubala pengandang ya ka jingte song jang ka jingkendi kurim da kata ka jingmaya ka bakrao baha ka jutang Kyntiew kurim mela penilupa ya ka sakramen jangu Chris bat kabalang ablay lemba jome la pinya so ya ka kende hawshinran bad ya ka ta ka jingalong lok kaba mela mang na domening kong mela ai ya ka ta ka jinkar ku kardo bakarpang ya kaba om shimla pinduno namar ka pop ten rai lani daga rai penrem janga jingsle te peit minda da ka baspun ya kinigi shakri jame ya ka ba mela pinya solang ha ka jinken diu kurim ki ba karpan ba en pen kalain ya ki da ka jinkar ku kardo jame to pa halo jangi ya ka jinga e jung men siem bakoi parengat ba ka jingi jame ya ka bala tese ha ki donu jangi kinla ban yai ne hok ha ka jutang Kyntiew kurim to ai ba ka jinga e jung ka jingi ba ka jing suk kanchong sa ha ka ne ka kun jame ka Balari Syiemlieh batai bakan bud barabor ya ka nuksa jangki kinde bakui kiba ya ki jingero ya kila ruai ha ka jingto bakui to ai ba utunga jangka u Gilbert Kharbani wen shania ya ka nadu ka donud kanamba da ka ba ukubur ya ka kum ya ka ba ya rengkat kerdan bat ka nongyo pateng lang ha ka jingim jangka jinga e wen sumasu ker ya ka da ka burom ka badei hok bad ba un yid ya ka barabor da ka ju ka jingid ka ba ukris u yid ya ka balang jangu te menda atrai ni karpad rit yame to ai bakini ki shakri jame kinyai ne ha ka jingid bad bakin ri kendang ya ki hukum jame bala pelong ya ki kawe ha ka do ba ai ba kin paushna ha ka jingya bad jutang jangi bala pen kalain ya ki da ka bor janga gospel ai bakin yang saki ya ukris hakamat ke beriyo baro ai ba en kerku yaki daki kon kikti bad ba en burom yaki kom ki kimi ki pa beriyo bale ba rengkat lang bakin yap yo i yaki kon kiksio jangki bad enda kila kinjo shaga jimpura jangki sngi kisnem bakyang nud ai bakin la ban poi shaga jingim jangi bala kerku bad sha kahima beneng da ukris utrai jangim Amen. Nama kejung mi kalong kahima kejung mi kabor kaburom chunom chunom Kotrai Jesus Christ me ula
me ubala ong haki apostol jame kajing suk ngai happy kajing suk janga nga ai happy wat pe degi pop jangi henry yaga jinge janga balang jame bar haga jing spoon jame tai haka yaga jing suk bar ke jinge tele kawai katkum gamon jame mame ubaim bado basensha genom la genom Amen. kajing suk utrai kandon rengka betpim Rengkat bat biru. dap daga jingi do Christ tongin yaingu markeliam Hakumi uji Yesus Kristus ukun lamro jongo belai belak dia ia kamet belak play ia kasnam bangindup im ia ka jingim kabapura so kita ke belak korsa ka jingawai jong ukun lamro Por pediang kominian tangki badai dakakun hun balang katolik ilaban pediang ujisu hak kominian berkuat. Gitu
Christ alone. Children of every color in every land, you are His own. Come to Him, come to Him, come and be filled here at this table, food for all who hunger and drink for all who thirst. Drink of His love, wine of salvation. You shall live forever in Jesus Christ alone. Tongin niya duway. Sa siyasin, ay tiyak inikikun siya kakti jong utray. Bakin dap da ka boru blay. Bakin wad ya ka boru blay. Bakin im ha ka boru blay. Da ka bor jang ke ne ke jinkinia ka trai. To senran da ka jingits bun jamme. Ya ka ta ka ba mela seng mela bu ha ka jingi bit jamme. Kumda ban perlong kawai ka donut ha ka jingit. Ya ki tu ki ba mela la pinyatso ha ka jingte song bakuit. Badia ke balapsa da uwe upu pada ka wei ka kuri. Da ukris utrai jangim. Amen. Utrai undon rengkat bat pim. Rengkat bat hiru. Ngu ya ka kle jampi kerpadi ka jingkar ko kerpang na utrai. To ublei uppa bam jikut undri api. Ha ka wei ka donut ha ka jingya it markeliang. Ha ka jing suk ukris kan syong hapi. Bat kan iai sa barabor ha ka ing ka sem jampi. Amen. Tolong pi ki balakarku halaki kun kikti ki ba shem jing tengen halaki lok bat ki ba yasuk bat ki beryo barra. Amen. To pelong ki saki ha ka perte ya ga jingir jeng oblei pakumda ki ba shem jinjar bat ki ba kerdu ki ba layo mad ya ga jing spoon jampi kin pediang yepi da ka bas ngongu sha ki ying bam jikut jeng oblei. Amen. Badu blei badon bor barra un kerku yepi barra ki ba yalum lang hangne uppa baru kon baru men sim bakuit. Amen. Ya leisuk ban penbana ya ka burom jengutrai da ka jingim ka jompi. Yesus ya Allah. Insyaallah matak lihat hangne lingdo ada kata berarngot kinong Kurim bagi sondok saki kuan bansain ya ka register. Ya it mi markeliang kumbangang
Yeroi utrai. Yeroi utrai. Yeroi utrai. Yeroi utrai. Ningkong ning syabe. Aku aban ai ke jing kublai. Ya ublai trai kendrat. Na kebenta ke jing it sebon ke jung yang iwei pe iwei. Kendai benai ngaladan hak po imei. Kendai senam hak po bangla jendap kendai senam. Imei imdan syu. Bat hakerta kebakat wei senam tam ipa imdan syu. Henry ujisu dan rengkat bat nga shijing im jonga. Bat nga ai kublai shibun e utrai jisu. Ha kani klipmat. Kajing sngongu kabakrauru kalet shi imei ipa kibala ai ningkong ya ujisu hanga. Bat kila penhe pensan ru yang hakabalang Catholic. Kani kasngi ka ulong kumni nganget bakadei kajinga saat ke bakrau jang imei pa kublai shbun e ko mei ko pa be e jonga nangai kir khu yang ina jong kublai shbun papila pun na khayanga papila yai senran yanga hadu ka bakut ka jing em ka jong phi hadu kini kisgi rukum jo kidan ru shbun ki paya hakajing em kajonga Father Joby ibadai spiritual director jongi ila treshita met bamen siem na kabata man pen em ya kamen siem kibrio idei rumai iba pen kalador kajing em kajonga da kaba ila play lat yanga bangan dan bentalang hakani ka retreat center kum iku waka ujisu ha gospel jong Yohanes ulaong nganam ino kun sweat ipi ngan wan biang shapi pat ngan let sya ukpa ngan sapano ukpa yawai pat nong pentingan bari uman siem bakhut mata shisha uman siem bakhut badan hapo jeng i father ula tre shitom ila kurku kedo bai ula ai men siem yang father pi lelong shisha ikpa men siem hakajing em ka jonga kublai shibun father na kabenta ka jing ai men siem ka jong phi mat ki jing dwai jong phi man la kapor khamtam e ka yukres bakhoi man kasngi phi dwai na kabenta jonga kublai shibun e father Nicholas parish priest jongi na do kasngi ba phi lawan ha ka parish ka jongi phi ji ai sendan but ai men siem da ki ktien da ki kam ki jong phi kublai shibun e father na kabenta ka jing spun ka jong phi na kabenta ka jing ai men siem ka jong phi bon sin ru ha school kumi headmaster PG rap yang aman kapor hakino kino kibenta kublai shibun father ki jing dwai ki jong phi ngapan pauru ka jing sngongu ye ki bahayeng hasam jonga imadu ikini jonga ibasendran yang anadu kapor bang Ïathoh ye ka jing thumo bah jonga kikimi bakikini ki jonga baro kikimi kha kibakha ki hinman ki para pila aimen siem bat yarap met men siem yang hadu kani ka klip mat kublai shibun ki parlok para jo jonga baro ki staff ki colleagues ki badan rangkat lam hakani ka boy bahi kai lang bat nga kublai shibun ni ka jingwan jong phi kublai shibun ni ka jing ai men sim jong phi ru hakini ki singi ki balal ladap ngakwa ban pen pauru ka jing sngongo ka bakrau ki FMA sisters nadu ka por ba imei ipa ki lakhat dei maki ki ba sendran yangi ki bal hashim yangi kum ki khon ki jomki kublai shibun nando imada provincial wat lai imdanang ni hindi ilai kakit kakti kamon kakti kadyang nakabenta kayeng kasam kajangi kublai shibun manado kitu kisingi ki balalet hado kan ni ka klip mat Pilai senran yang ipiit yang ikum ki kon jong pihi kublai shibun ye pihi ki sister badan hangi ru kumjo badi ki bam dan hangi ki jing dwai ki jong pihi kublai shibun Also, I would like to thank the SABS sisters here in Mawkhlam, Sister Liti, Sister Agnes, Sister Anima. Also, a very good friend of mine, Sister Judith, Sister Martha, though they are not here. A special thank you to you all
for making my day a very special day, along with my husband. Without you, this place, this church wouldn't be so beautiful. I did not expect that today the church would be so beautiful with your decorations. Thank you so much, sisters. And even more, it is even more beautiful when you pray for me. Every day you used to remind me and used to tell me, you used to make me remember that you have been praying for me. So thank you so much, sisters. Your prayers are even more beautiful. Aku aru ban ai kublai imei jo ikurim jonga ibadan rangkat lang bat ngi kublai shibun mei nakabenta ka jing ai jong phi ikun jong phi nadu menta kasi kumbang ala kula rakmat keduan ngakumbang ala kula rakmat ujisu nganyai it nganyai sendan bat I nakabenta jong I bat kayeng kasem ka jonga kayeng kasem ka jong kabat thamai ka jongi kublai shibun mei kublai shibun ru nakabenta iches Kharbani ibalay rap subon mensim ya kayeng kasam ka jonga hakani kasi lesi pemtep hendai lara shibet pinale hayeng pinyu I kapandal ibalay rap subon mensim di iches Kharbani balangim dan pisah ndai ilay rap idai mai ibalay rap subon mensim nadong shadong Aku aruan penpau ke jing songo ke bakrau ke jonga nak benta ki co-workers jong ke retreat center nada iba Marcel Savio iban barbaro klem da jaker teng kule shibun nak benta ke jing dan rengkat jong phi bapila yalam ni ki jing duai ki jing ruai hakani ke mas bakhut wat lada kapor ke bakem hendrei pilala ban penshit penshingan yangi hakani ke klip mat ki umat jang akim de ki umat jang ka jing sumusi ende ki umat jang ka jing kemen bat ngamla ban set aku aban penpau ka jing sumu ka bakrau jang ai Kurim jang ai Gilbert Kharbani kublai shibon ka jing ai men siem ka jang phi kublai shibon ka jing senran ka jang phi nadu ka sngi ka bang giladan benta ka jing e kublai shibon ba bon sien hot kidan kijing thot hangnia hangtai hendrei hi ai man siem yanga hado kane kasi bat ngilapin hado bangina poi keduan kedupat kejong le kublai shibon ep nga ko ban baru sa sien ke kublai nakabenta jong phi baro ki badan hangni bat ki badan hayeng ru ki badan penkre ye kabam kadi nakabenta jong kublai shibon nakabenta jong phi baro ublai un kurku kodo ep Nega sengi pakamen jong I Gilbert bat Balari ngi runa kaliang jong kakenhun jong Retreat Center ngi ki para betrelang ngi apreng ong co-workers in Christ ha kaneka Holy Redeemer Renewal Center Mawkhlam ngi singo komen sikadai pada kamtame na pedengki para trelang jungi hakaneka retreat center jungi mentaga deka sin paningkong kiba kine bur arngut kamtam menta ba kila pendep ya kanek sakramen kinlong pura baro arngut ki co-worker le singa fata jubil apa tai mene de menta baro arngut kin solong pura ki nong trelang apo retreat center te ngi dap da kicing kemen ba makikin ya sno te ka we kicing shisha ru kalong kumne hapa ka samla da kala syong kurim wala da kate nong trei makanaru kan salong kumi kan sa don kipor ba inom la syu banwan te ngaong kumne ya I Gilbert uhab siem yu pentalade hakani kerja center pentalade bal pentajong Balari hakapor badangri kunret por ba imla banwan tapi hablong tengi long welcome the sacrifice kalong double henry gajing jinglen lade kan mi kiso kibah kerhai hakaji im jong pi bor arngut
te ki bahaya yang sem jong piru barok khoi kin se ui ya kata te balari kumpa ipa jong pi la tre si tom bhana kena kapanta ke balang te kedai sepanta jong pi buat u Gilbert unyarap ban teng ya kaba ipa jong ibalari la tre si tom bhana kapanta ke balang nomor ba ni kiba la ui ya kajing tre jong i ngitip kumno i tre na kapanta ke balang te kum taru nga ai men Syiemlieh pi ba bat ba kajing kerku bat kajing yai kershan kajing ai men sim jing ai jing mut kajing petin lenti kajing hikai kajing sensar jong umen sim bokui kandon berabor ha kajing kasem jong pi ba pinang la ban yai peteng ya kane kajing im ke ba pi la sedang menta umau jam ubat thmai ka bunsin niong ka wedding lene kajing Ïathoh ka de tang menta kasingi re mata kasi ritang kajing sedang jong kajing syong kurim kajing Kyntiew kurim Bishop Victor sisin iong Syiemlieh kepor kalian wa Bishop iong kakitin Kyntiew kurim makur kurim kakur si jing im te pisilong kur si jing im wa kur si jing im kam tame hagajing long mesim tengi nakaliang joki coworker ngi duai ba ngi nang yai duai na kapanta kan ke ying kasem jong pi te kum ka we katak barit khot ya iban lam denti ban wan chane sekmat rekat bagi barakat i coworker penwan lang hene hajan hadin ba i balari i balari i balam nanti i ai ya kane kajing ai nakaliang gejongi dekat bari fadaru te ngetsai shondur kane kajing ai kade ka dak ba pin sak kan mau nak kapenta jong pi bro arngut ka ba nalor bangi ai hangni nda pilap plit pin sa siam ka kam ba pi hable bro arngut nganam pat batai re manta ke ai abdon hangni ba pin dal plit hayeng lai sai lai sisi pin si o kane kade ka kam jongi arngut bangi haban le ma de subha balari father batlang ye kane wat ai hai hakini arngut ki parlok ki jongi koni in ai Hirudi koni berbanyang kokar jengi wan subhawan ki kokar berakhat in kublek ti ngin sondur hadin ada kublek ti congratulations si Tikar baki neki para coworker kita yang kublai, te ku bahi yang hasem berakhat, mau kur marweng, kur Syiemlieh, kur Kharbani, kur marngar berakhat, pi yo yakin neki kun petiup sengi hadu kene kene, dan ai kublai buram ya pi barakhat, wan sondur. Father Rashid, Sister Agnes is here. God bless you.
buram hau pa bat hau kun ha man sim ba khoi umar lang pa man kong unju mental barapor jinam la jinam amen kurut ku tam Yesu nu batlem jeng ko Maria ko Joseph ba khoi ko engel berkir khoi baro hak teng pa berkun sim ba khoi amen